Kublai fi baro ngada imarina ngapedang sungbai fi baro syakni ke channel jonga like there are roots. Kapolion ni kapor shet kelajan poi but katno ngalas komen baha bangan laban pyndonkam ya wei ujat so ubang ajubang baha ban bam shutu shashnong kamtam lele itu ba dak shudet dep kek na brimo pitip udai wei tau so udai u sohjew smau bi ba dia kani ka video kadai syapang uniu so sohjew udai uwe na kiso baba ba udon shibon ka vitamin C bat upen ba ya ka koit ka kia dang ba ka bakong san bantip kalong ba umla ban penjem ya ka jingpang covid kilat ban yada ya la die bat ya ki wei na kane ka jingpang kilong kine sauteli shong khop hayeng bat ban je yarap lada pisngau shitom kiar ban litur syakijaka patba dek bahaya ka mask ban num lat thliu but late eye vaccination kloi lada piok la token ngnya pet menta kumno ngan pyndonkam ya sohjew habon ki rukom ngaju pyndonkam ban shet ya ka lemon curd ki kendon ban shna ya ka lemon curd nengkong ngan kruat shua ya ka snap jong ni sohjew bat ngan bu harut nangta ngan knyot ya ka jong lai teli ki sohjew bat ngan jerno ya kini ki sembai how kiu ngan penpai sau teliki peleng bat ngan tap ya ke sini balak kerwait haduk bandalong powder ngan king ba haduk ba ke sini ro kan de kelas tem kum ke peleng menta ngan tap ya kini ke sohjew bat ngan klet de ben tap ya kini ki snap jong sohjew baladap krut ngan king ba ya kini haduk ba kini klek lang ba baro ngan tiu ya ka kiu ha ka ding ka ba pedeng bandum klik tan ngam dei ban sange ngap ban king shiking hadu bandayo kata ka consistency ka babiang bat khadu ngan tep ya ka makhon bala ot penrit ngaju penan kam ya kani ka lemon curd ha u lemon pie ngapen kre ya kani ka base da ka bakle lang ya u maida ka shini ka makhon ka peleng bat khadu u almond powder lada pikwa bakan kambang bha bat ban kamlong khoi gadang shidap sai na fridge namar bang labu khnang ba undup kriat ngan bu jingkia da kini kisembai khnang ba unum rung ler hapo uni upai bat ba unum at ngan bake ha ka oven kumba khatsan minute ai mentaula i ngan pen sapreng ya kani ka lemon curd halor jong uni upai bat ngalala ban bam tangkum ni henry ladang ako aban pen ichanat shishu ngahap ban pen kre ya kamerang kabasok haban pen kre ngan pen pait lightly ki peleng bat ngan pyndonkam tang ya kabali nangta ngan tep de ya kishini tang ba kendiat man kapor sapit bahamo pimla ban modur kan sakla kumnu hab ban shob ha hadu bakanda long kumni kum kashentur jong kasim meta bakla long ready ngan pensapriang halor jong kanika lemon curd pat casting bah pitep kalong kom ka cream bangila ban syam halor ukik menta ngan theba ka oven tang san minute tang ban saw kum ni gula ibang bah lakwa ban bam no tang ba ha shwa kata ngaban od nuat shwa nreite ula lut no ngajuba me uni ha kapor ba di sya ne ha kapor bala dap bamja kajing mat sohjew kepentingan bah pitep kamtam lele nala dap bam jing bam baklen ngaju pyndonkam de yau sohjew ban shet ya ka lemon rice soup ne kata ka serwa ngashupon ya ki ing kishru ne ya ki kejat jong siar bat ngachujer tang ya ko ngan sedia ya upiat hadu ban saw melumala nang taban ngan tep ya kasarwa bat ya ukau tang kendiat ngan king bha ka weka peleng bat usomrit the kendiat ya kani kasarwa baklut ha ka peleng baladap syo nang ta sa the kelapat ya ka ha kasarwa kani kan yarap ya ka peleng bakanum sapra menta ba ukau la jamha ngala ban tep ya uslapiat bat kados yar bala sei na kish ing kishru
Mentah kelak di kapor ban mat no ken. Jauh palat. Mentah ngan pen krek no ya ke jing bam ke bakam tiang ke lemon dessert. Kan ye kan ka cream bat ke sini ke bangala shet hading haduk bakandar ben. Kan diat ke consistency bat endah ke lapja ngathe ya ke sohjew shisha banyak arshamoy haka hatra jongki klat red ngapendap daki biscuit balapen pra nangta ngathe ya ke ni ke cream halor jongki tap ha fridge ban kreat bat hashua ban bam ngan pendap ya ki daki kinja so ki banga jubang ban bam kum ki strawberry neki blueberries neki pomegranate kumta terter menta bangala de bamja ngan mak no niki lemon dessert. Bang bahap leh. Ngan bah marway. Sengo kumbal apoy beneng. Menta bala shit kasi ngan pen krek no ya u lemon granita ne u sohjew barutha. Haka ngan pon ya ke sini ya u shinrai kendiat ya u snap sohjew bat u pudina ngashem baka ihabha bat u pudina de pon pa yaki hadu bakin dapen mi katu kajing sma keba sma ubi bha kajing sma snap sohjew sma pudina kle ya kene ka sohjew jong shiteng sohjew hakan di ke bala depon bat bala pen kriat menta bala long ready kan te ya kan di ke hakan di ke bowl balong kum ke tray pat ngan litbu menta hapok ke freezer saya ka hadin sausan minit bat pen pra kum ni bu biang no ha freezer bat lek kum ni arsian laisien menta bala long tha barit bha kum ni la long ban bam ngajis ngutenat de ban decorate pat kiniki slapudina ne kiniki snap jong sohjew kenang ban itenat bat semabang de pet kijing itenat jong kiniki tha oh kashit kasngi shabar ngalik syong bam no ang teh hasuki ngajis ngutenat ban bam ki kinja bakret kumni hak porshit kepentingan ngaju pyndonkam barabor ya sohjew shna lemonade kamtam lele ha ke porshit kenang makan duk bang bha ngaju pedam shwaya ki ya gini ki sama bang bha jong kini sohjew bat using ngaju bang bha pitep ya kani ka jing mat jong using ha ke lemonade jonga ngapedam lang de bat ke sini kenang makan duk tiang balumala kan buah pok fridge shimit kenang bakan dum mi bah gitu kejing sma ubi shua ban terlihat ya kini ngahap ban seino ya kini ki snap sohjew kenang bakan dum ketang mo nganjar ya kini ko ngan kle lang shisha mo ne arsha mo he ko sohjew rek kat bat ke sini kat ban biang kejing jew jing tiang ngan pendap no sa ko ken balada ngaku aba kan kreat bah ngaju tap bat utha. Wow, sungguh pengat ha. Pipat, bisa ibang ni mandi kijing di bakriat kamtam ha ke porshit. Ha ke porshit. Ngam juk klet dalilay ban bam yo sohjew. Bat usok nyam tra bakle kum syatu syashnong. Ngajukan mau, ngiju kle bat uterso, bat upiat, bat usok menken. Bang bah. Tang ba ngashani bam dan terso, ngasyu kle betang bat uni sok nyam tra. Ngan le kum no pat itu ki sohjew bal ashutam Oh, ngan cu pedam no ha kasini bakamulu. Kenang bangan yo pyndonkam ya ki hadian habut. Light ya kaban cu berat mo. Kebasok bahaban pen krek ya kani. Ni syuat slice bet yung sohjew. Nang tangi pedam bat kasini bat kamulu. Hau bilar. Bat ha kani ke rukom ngalak ban pyndonkam ha kiwe ki jing bam. Ni ban cu bam kum turu.
habak kwa bam. Ngaju kenter kam buon ke sini, but kam kendiat kam lu. Dia mentang ngan set kop no, but ngan buat ha fridge. Kan nom sniu kloi fitem, mar bang la tep bat ke sini, bat kam lu. Pet hadin cheese ni, kelak mi hi ke kum ni. Ya kini ki sohjew badang tam, ngan shna no sayau asyar sohjew. Ngan audio new sohjew lengkot, rengkat bat ka snap de, nang ta ha ka peniang bakluj, nga tep ya uni sembai fenugreek. Si shamoj sok menken powder, bat si shamoj ne ar shamoj kamlu kat pan biang pejing bang. Ngaju shet de bat ki sembok runtun namar bang abang bah. Pet ken menta kala i, kala sebok bah. Menta ngan tep no ha ubiler. Kenang bang anu bio bu hak ba fridge. Ya ki sohjew ki batam kado ngan pyndonkam ha ka ba pen khoj. Ya ka microwave da ka ba le kom dia. Pen kluj i kani ka sohjew kumbasan minit ai do bakan dami bha ka jinhau. Nang ta nyat pen khoj ha po da ka jan. Oh, kelak khoj bat pernai bha menta. Kenang bakan dup khoj bat lat jing sma kam tam lele indala dep oddo kha ne oddo ngan kersyut da uniu sohjew bat kamlu nang ta ngan sa player ya kani kelentang bakan dup khoj bat sma ubi. Kawai kabuj ban pen khoj bahaya kini kiklat bilor kenang bakin nom don kidak thok bria ngan pyndonkam da uniu sohjew bat kasabon pinta yoi kan sa pernai bah inda la dep shut player yaki bat nyat pen kheng da kajan pinta yoi baki pernai bah kum kini krek kum ki klur hasun beneng kidang don shu ki wei pat ki jing pyndonkam ya sohjew tang ba ngan penkut no hang ni bat ngin sia sempat hakawai kapor. Bye bye. Saya Syongsuk, bat saya sumar bahaya la demo.